ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Kishipa yada kapot ki border security force hak jingai beteng benlong ge pet ngor hasilenter ke kapot hak nyotrek bentau benai nailur klapen sep no ke Jingthmu ban Shalan ki masi bat ki wedi ki mar betmu khayito shakri Bangladesh kini ke jingyo ban Kurup de kishipa BSF ki ba pahara kapot ke jela Meghalaya kini ban Kurup ya ki masi bat ki wedi ki mar khayito ki le shongdor haduk han rolang kat ba ki nong khayi bian ki dang thmu ban Shalan tu sha Bangladesh limagi kapot Hababut dia kat kum ngejingyo jingtip ki BSF ka shispa kanai pola battalion kilayo ruban Kurup ya shibun ki marbam bat ki wedi ki mar khayito na shilenter ka khapot Indo Bangladesh border jong ki East Khasi Hills district ya kini ki mar yo ban Kurup ki shipai BSF kila IT no sha ko office jong ka custom ben le ka badan kam bat hakoi pat ka jingjak shipai BSF kila ban plat m ya khat ar ki moj na khapot jong ka BOP Hawaii tila kat badang perishang ban khayi sha Bangladesh Na pedang kini shipai BSF jong ka arspa BNBSF Meghalaya gilayo ruban Kurup ishibun ba ki jan ke badang perishang wan khayi Shakri Bangladesh na kapot Meghalaya.